Ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement ka la dawa ban ai ïa ka bhah thungkam ba 80% ïa ki trai paid riewlum ka jylla ha ki ophis treikam shimet bad ki company. Ha ka shithi sha u Chief Secretary ka jylla Bah D P Wahlang, u President ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement Bah Pyndap Borthiaw Saibon u la ïathuh ba ka party ka la nang ai ïa ki jingai jingmut bynrap ban pynrung ha ka jingtyrwa ban pynkylla thymmai ïa ka State Reservation Policy. Haba pynksan ïa kane, u President ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement u la ong ba haba khmih ïa ka jingnang kynton ka jingbym ïoh kam ïoh jam hapoh ka jylla, la sngewthuh ba ka sorkar marwei kan ym lah ban ai kam lut. Kumta lada ki ophis treikam shimet bad company ki shah kdup lang hapoh ka kyndon ka State Reservation Policy, kane kan ïarap bha ha kaban ïakhun ïa ka jingbym ïoh kam ki samla hapoh ka jylla. Te hadien ba ngi i ba haduh mynta ngim shym la ïoh ïa ka jingtip kaba long da ka jingthoh hangno kane ka kam ka la poi. Te ka pynlong ïa ngi mynta ka sngi ïa kaba ngi wan ïakynduh ïa u Chief Secretary ïa kaba ka sorkar hi ka la buh ïa u ba un khmih un peit ïa kane ka kam. Te ha ka jingwan jong ngi mynta ka sngi, ka jingthmu jong ngi ka long ban wan kylli haduh hangno kane ka kam ka la poi. Namar haba ngi shu peit ngi i kumba ka la i kynjah. I kumba kita kiwei ki paralok kiba don kiwei pat ki political party i kumba kim shym kren ei shuh. Te ngi sngew ba ka dei ka kamram jong ngi kum ka movement ïa kaba ngin wan ban kylli biang, ban pyrthaw, lehse ban kyrsiew ïa ka sorkar ba ka dei ban pynstet ïa kane ka kam kaba la sah teng la bun bun snem. Te ngi sngewkmen kane ka sngi ïa kaba ngi ïakynduh ïa i Bah Wahlang ba dei Chief Secretary jong ka jylla ka jong ngi ba ngin ïakren bad i khyndiat halor kane ka bynta. Ngi sngewtynnat kawei ka long ka liang jong i ka long ba i ïathuh ba la dep ban construct ïa kane ka expert committee kumba la rai lang ha katu ka all party meeting. Te bad hadien kane ka construct ïa kane ka meeting pat ki la shong meeting ha kane ka 6 tarik jong u bnai ba mynta. Ka first meeting, oh, ka 23 tarik, sorry, ha ka 23 tarik jong u bnai ba mynta. Te kin sa shong pat ïa ka meeting ha ka 6 tarik jong u December, ha ka second meeting jong ka expert committee. Te ha ka jingshisha na ka liang ka jong ngi ha katu ka all party meeting kam da don ka jingsngewhun ban thung ïa ka expert committee. Namar balei ngi sngewthuh beit ba ki committee na kawei ka por sha kawei pat ki long delay. Te hynrei ngim lah ban dei ei namar balei lehse ngi dei tang ma ngi ka party kaba pynsngew ïa kata. Te ngi hap ban ïa peit ngor pat ïa kaei kaba ki party baroh khoit ki ïa mynjur ban thung ïa ka expert committee. Ka dei ka kamram jong ngi ka movement pat ban bud dien khnang ba kata ka issue kan ym sah teng. Ha kajuh ka por, ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement ka la kyntu ïa kiwei pat ki seng saiñ pyrthei ba ki dei ban kren ei ei halor ka State Reservation Policy, ym ban shu sngap noh jar jar bad ailad ba kan shu kynjah noh. Lah ban pynkynmaw ba ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement ka la dep ban aiti ïa ki jingai jingmut ban pynrung ha ka jingthmu pynkylla ïa ka State Reservation Policy 1972 bad ïa ki office memorandum lyngba ka shithi ba 31 tarik Jymmang 2023. Ngim don ban ong ei kiwei ki political party ïa kaei kaba ki, hynrei kawei ka jingwan ka jong ngi lehse ka long tang ka jingbtin lynti ïa ki ruh kin wan. Ka dei ka jingkyrsiew lang ïa ki ruh, ym dei tang ïa ka sorkar, ïa ki ruh long ka jingkyrsiew lang ba ki ruh kin wan kein ban kren ei halor kane ka reservation policy. Kumba ki la ïakhih, kumba ki la ju kren na ka por sha ka por, kam dei kein ban shu kynjah na kumne. Ngi khmih lynti ba kane ka jingwan ka jong ngi ka dei ka jingpynkyrsiew ïa ki ruh kumjuh ba ki ruh kin wan kein shakhmat ban kren ei halor kane ka reservation policy, khamtam kiba don ha ka liang jong ka sorkar. Namar ki kham don ka chance lehse ban pynbor ïa ka sorkar. Te ngi kyntu ïa kiwei pat ki political party, ka dei tang kata, ngim don ban ong ei ka jingbym wan ka jong ki. Hynrei ngi khmih lynti ba kane ka jingwan ka jong ngi kan long ruh ïa ki ba ki ruh kin shim khia ïa kane ka kam, khnang ba kane ka kam kan long kaba jop kumba ngi khmih lynti ha ka jingïalang kaba la dep. Kumba ngi i haduh mynta ngi ban ong ba ngin kylli na Chief Secretary ngi khlem kylli ïa kata mo. Hynrei kumba ngi i hi ma ngi, ngi i kumba la jan baroh hi ki political party i kumba ki la klet, i kumba ki ïohthiah. Khamtam da kaba burom ïa ki political party kiba don ha ka bor. Mo, ngi i kumba kim da don concern eh haduh katta katta ïa kane ka reservation policy. Katba ki khun samla jong ngi pat ki la nang jynjar, la nang jynjar khamtam ha kane ka por kaba kyrduh kam kumne. Dei na kata ka daw ngi sngew ba ngi kum ka kynhun hi, namar kum lehse ngi lah ban ong ha kawei ka kyntien ngi dei kata ka movement kaba ngin ïai kyrsiew, ngin ïai pynbna lane ngin ïai ong ïa kiwei ba ki dei ban pynstet kane ka kam jong ki. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi ïohi. Hooid, ngi la ïa kylli ïa i Chief Secretary mynta ba ka don ne em kano kano ka jinglut ha kaba ïadei bad kane ka expert committee. Kata da i la ïathuh da kaba shai ba ka jinglut ka long kaba bun. Namar balei ba ban construct ne committee hap siew Lehse ki jingdonkam baroh. Bad i Chief Secretary la ïathuh ïa ngi ba ka don ruh ka office wat ha Delhi ruh ba kane ka expert committee ka don ka office hangthie ruh. Te lehse ka sngewthuh lada ki la buh office hangthie ruh ka mut ka jinglut ka dei kaba bun. Te ngim tip ïa kata haduh katno tang ba ngi shu kylli ïa i Secretary ba i ong ba ka don ka jinglut na ka bynta kane ka kam. Bad ka dei ka jinglut kaba hap pynlut na ka por sha ka por katba kane ka kam ym pat lah ban pyndep.